sa sin biang nagaliang jong ka jingseng samla ke GP snat sep ni langba ka Good News TV ni wanra ka jing ai kublei ka bakerpang ya fi iwei pe iwei ki perlok ki perjor ki parabangit ki baju page bat kersan yangi langba ka ni ka channel ka jongi ni lapoi menta hakani ka singi lani ka step ka bakut jong news nem arajar arfu ar lani ka ni ka live hui tarik jong benai khat ar arjar pu ar ka ni ka singi ka ba kut jong news nem ubamenta nagaliang jongi ka channel ni sngau ban ai kublai kerpang yepi iwei pe iwei haga kerteng ka ba im ka ba donbor ka jong utrai bat unong pen im jongi uchi stress haswa bangin kliap no yaune usnem uberim bat ubangin sa jamru la sya gesngi sya usnem ubatmai bat haswa bangi ngin pendep iki kam ki jam ki jing trai ki jing ta ki jongi langba ka ni gesngi baro kawe ngakwa ingi bangin ya puson lengkot ya ka jing slok ka ba lengkot na ka tien ka jong play ka ba long kum ka jing pen ken mau na ka mata jong pi jonga bat ka ba long ru kum ka khubor play na ka banta jong ilang baro kapang pedeng bat kanong rem jong kani ka jing slok kalong kat kum na ka zam ka ba shis pa lai ka dekot ka ba nengkong ka ba ar bat ka ba nengkong ka ba ar bat ka ba lai ka ba ong kum ni sam shis pa lai wei ar lai ka ba ong ko men sim jonga to kur khu yo trai bat baro hanga ya ka kerteng ba khu jong u ko men sim jonga to kur khu yo trai baruat kelet ye kijing le ba jong u baro ubla map ye kijing le ba man jong pha baro ubla sna ye kijing phang jong pha baro khot ka ba saw ka ba san ka ba ong uba pen em ne kijing jong pha na kijing jot uba pen phong pan snget ya pha da kijing le isnei bat kijing isnei ba jam uba pen kedang ye kijing tur jong pha da ke ba pha kat ban pen thamai ye kijing long samla jong pha kum kapuk ni ki prabang bi ka phang pedeng jong gani ni slok kalong hato ni ju sngongu ne em yau blai ha ka jing em ka jongi lane ha pedeng ki jing ya khendu ni ju sngongu ne em yau blai ye ki jing le ba ki bau blai ulale ha ka jing em jongi ha bangi pej ye gani ka sam ki perlok ki prabang bi ha bangi pej ye gani ka sam ga jong David ka ba shis pa lai ka dekhot ka bawai du pesan kapan ka mau ka yathu yangi ba kumno em David urai ba do pen pawe ka jingsongu ka jong play bat habang puli ka ni dekhot ka dikasam ka bangang so tanat bat ka bayas rim ru ya ka jing em ka jonga ka bangahi ngasngau ka dei ka bau play bat u David u yarwai lang rangkat bat nga bat ka ni ka bentang jong ka dekot ka benengkong ka ar ka balai pasal pesan u David open pau ya ka jing songu yo blai namar ki jing le ba ki jong blai habu nong kun ut ya ka ni ka sam ka benengkong u ken mau habu David u kun ut ya ka ni u ken mau ba kumno men ba hawa por ba dang long tang kumnong ap lang brot unong syarai ki lang brot uladon tang ha khlau lani halum ban api kilang berat ngiken mau kumno ke porba kisuri bat kising kilawan ban siem ban penyap ye kilang berat jung ke kamram ke jong David kalong ban yada na kisuri bat nausing ngiken mau kumno abau using bat kisuri kilawan kumno bau lakat uliale ye kisuri using ulakat wat kesentur ke jongki baru nong stok ya ni kitab sam ka basis pak lai habo ken mau ya kata ke jing le ba ke jong play ke jing alam ke jong play ke jing ai bor ke jong play wat ban kat eu sing ukon ut ya kani ha ke jing long temen ke jong ke bau tho ko men sim jonga tu kur khu yo play ko men sim jonga tu kur khu yo trai bat wat klet ya ke jing le ba jong nong ruai ya kani David ukon mau bau pelai u aibor ban yalle kising gisuri bat nang ta shushu u nong ruain ke sam u kan mau le deru hakapor bau dang dan tangkum unong ap lang brot
man bahaba ki Filistia ke lawan kop ya ke jai bar Israel keren ben yo ble em besisa u David abu yo iya kini jing keren blen ula terwai la de ban yeng hakatama ban le persya yo koliat wat us im solar tu kapor ulama ham ya ubam lay rai nama ru don ke jinget bau ble ya ula sya yo David bau David ula ong bat terwai la de da kabo ni le persya yo koliat bat ni ken mau bakumnu David ulala ban penkelon yo koliat tang daki santli ki mau bat mau ban nengkong hakablau siat yo koliat David abu kan od ya kan sam ka basis palai ukan mau ya kata ka jingle ba ka jong blai kumno umpai perkat ba u blai ula le pla ula dan rengkat bat menda ula peniat yo koliat bat abu tho ya kan ni kon od ya kan ni uang ko men sim jonga tukur khuyo trai bat wat kelet ya ke jingle ba jong uparo nang ta shu ikan mau hadin bau David uladep ban peniap yo kuliat kaladon ke jing sawah kaladon ke sur ke bami na babun balang na upai bak tu kupor kalong bau David ulade ban simno ya katsim David milade ban simno usim ya kaket ku musim dai hak ta kapor bahala bun kiba ke sur babun balang kalawan bakumnu ulayo long kumsim wat akapor kabam syamporkan badamu nong tho ini sam kabasis palai ukan mau ya kejingle bah ke jong ublai ukan ut ko mesim jonga tukur khu try bat wet klet ya kejingle bah jong ukan mau bakum no ura ya una kejinglong lang nong aplang drot bakum no ublai yalam iwan pendop yu goliat kumno na kejing dop yu goliat layo ban long ko musim bada kejinglong temen ke jong ukan ut ya tu kejing ruai ko mesim jonga kerku yo trai wat kelet e kecing leba jong baro perlok para bangi ngi em ke juk pat kapor hakabangi la ban ong ngi de ki breu ki bam ju sngongu yo play ngem ju sngongu yo play de na ta kadau ngi long ke jai ben reu ka bam ju tip ya ka buram lani ka ngu kadem yo play perlok para bangi bi ngelapoy nu snem u bakut akan ikelai puterik ngam tip don na pleng jongi ngejukan mau em ya kejing le bahai ke jong blai bau blai la le bahai ngi ya kan ke snem hi baro si snem ngi sngongu na em bau blai ula kerku ngi don kita men don ki samla kiba aga jinglong kajong ki bau blai la kerku ki lah kalong ka kamai ha kaji ha kayo kam ha kayo jam ha kapule ha kadangle lane ha kinunu ki benta ki bau blai kulai la kerku ki ni kesnem baru snem ni sngongu ne em bau blai ula kerku ngi ula ai nang tam kata ublai ula iPad yangi hadu kani ka singi kabakut yung news nam arjar arpoar kabang ila ban ong bawa ai kerpang wat ingi ya ka kot ka khia ngam tip kanungut na preng jongi ngis ngot hu ya ki jing kerku ki jong play bangidang la ban penhiar mesim kani ka sam ki jong David ka basis pa lai ka khot bat pemau ingi bangi kum ki priu ngimdei baniat lat let ya ka puram kangu ka bangi dei ban ayu play baro sisnam don ne preng jongi ula kerku ka kam ka jam ka trek ka tak ka puli ka dangle ka yo kam ka yo jam ka khot ka khia bat kum ter ter hatu ngilong ne em ki basngongu yo play saka wipat ka bau David habo kun od en ka sam ka basis pa lai upan kan mau yangi ha ka jing yai lanti ka jong uba kata kalong ka jing map ka jong blai yo David ngi kan mau ba kumnu David ula le pop ha ka jing em jong da ka ba ula sim ya ka lok ka jong urang ba sipai ka jong uban sim ba ula kelem ya ka pat nang ta ha ka jing long ka ba kamadin ula sutu ba kata ka jing le ka jong kalong persya ya kamon ka jong blai ula yam ma khamat jong blai ula pan map nau blai ula kren do blai pensuk badu blai ula map yo bada bau tho ya kan ka sam ka basis pa lai ukan mau ya ka jing le pop ka jong uru ba kum no blai uma
nula isnay yaw tebet parlok parabangit bi kum ki brewa ke jing yat lenti jong ilang bau nu snem obeladep no don na pring jong ki bangila ban ong ngila pen sosi yaw ble hakikam ki jing le jong don na pring jong ki bangis ngau ladu jing kermen bau ble map shu yangi rai don pat di ke bahagia jing duai jar ki jong ning ngeli pen baik ble ulam map da ke jing eu Jesus halar ka ting fana pat atu ngi ju ngau ngu ne am yaw ble ubal ai ubal map ubal sius pa lang bau khun jong u Jesus ban pen em yangi bat ngi ju ngau ngu ne am u ban ong kum ong nong roi sam ko men sim jonga tokur khu yo trai bat walet klet ya ke jing le ba jong u pa lang bagani ke banta jong jing slok ni ke step ke mata ngakhot ban nga pen mau yangi tungin long ki brik basngongu yaw news nem baro arpo ar ni like na COVID-19 mdon sumla long gum ki snem arjar arpo way ki bangila abanong ki snem ki basniu ki jimchingi news nem arpo ar long snem jong ke jingker khu ki bau blu la kurku sibun yangi batongin long ko may kan utlang haga sam ke basis pa la jong ko men sim jonga dokur khu try bat wat klet ikle ba jong paro ubleon kurku ingi bangilong ki basngongu ubleon ai ke jing sempang bangin tip bangin long ki basngongu aga jing yat lenti jongi kom ki breu do blen isnai ban kurku langba kani ke jing slok naga tien ka ba em ka jong u ka ba pen ken mau ngi bangi de ban sngongu yo blai ki ba blai le ba sibun ki ba ngamdala ban daong ba to ngine kan ut ko men siam janga do kurku yo trai bat walet klet ya ke jing le ba jong u par u blen kurku langba ka jing slok tien ka jong ngine pendam ha ke jing tuai ko pa jongi ubah hapneng ni sesen pat ngewan kemat jome lang ban kapor bat leng ba kani ka kenta ka pamta ni wan ban pen pau ko jing songu ba krau ko jongi api aplai namar ba melis nei ban kurku ban aing ni step ko pernai bat kerpang ban aingu kerpang yemi lang ba ke jing kublai ke jome baro uniusnem arajar arpo ar ngisngau ban aingu yami ablay bangidang yo ban mani ban syakri yame laga koit aka kia laga kup kasam laga bam hakadi laga kam ka jam ka jing trai tak ka puli ni medang kerkubat me ai ngisngau ban ong ablay kublay sibun ban ngi ai ka buram ka jingu yame ablay trangi pen pauru ka jing songu man bahabangila long ki breu ki bapop melapha jong khun ba i jong me daga bawan ban kasam kulai nang ta dak ma pendep ya jing syukri bat ban kiwalor keding pana ban pen im namar ki pop jingi isngongu namar ka jing ai ke jong me kapen im yangi trayarap bangilong ki beri basngongu hapeng ki jing apeng ki jing la apeng ki jing ya lenti ki jongi pat ngin ong ru atrai kom ong lang unong ruai sam ko men sim jonga tukur ku trai bar we klet ye jing le ba jong trayarap ingi kum ki breu babeng yat lang bonus nem ubat mai hapedeng ki jing je ki babunjat la kalong ke pang ke sosi la kalong ke duk ke kerdu la kalong ke yo ke kot la kalong ke bam ke dik ke babeng la kalong ke jing trai jing tak ki bang kerku sngongu namar kini ki ba mele agi im jongi nginang duai kamat ben ai ngi ka men sim sngongu mar melong tau medon hok melong lok melong hok ublei ubadai hok ban yo ikangu pat kapuram terangi duai isneru ban kurhuingi bangin sa jam sakat tukan isngi sakat tukan ikenta yo snem ubatamai abing long ki priu ibasongu ahim tingi siamingi kemolong kurhuini isngi bar ko elam ki kamu jing tek ta jingi maaf ki pop jingi katung jisungi doang ipan amen